Lai sngi ka Sheikh Hasina ka la don hapoh India. Ïa ka lawei jong ka shano ba kan leit ym pat tip haduh mynta. Ka US ka la pynduh noh ïa ka visa ïa ka Sheikh Hasina. Bad ka Hasina kan ym lah shuh ban leit sha US. Kan ym ïoh jingbit ban leit sah sha UK lyngba ka political asylum. Bad khlem pep ka India ruh kan ym kwah ba ka Hasina kan sah slem hapoh ka ri, namar ka lah ban wanrah ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut bad ka sorkar thymmai ka Bangladesh. Ka Hasina ka don mynta ha kata ka kyrdan kaba la ong ha ka ktien Khasi, shong ruh dih, ïeng ruh kynduh. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki sawa ïom. Ha kane ka video ngin ïai bud dien ïa ka long ka man jong ka Sheikh Hasina. Ba lada phi sngewtynnat kum ïa kine ki jait jingtip, wat klet ban like ïa kane ka video bad kynmaw ban subscribe ïa kane ka channel lada phim pat subscribe. Nalor ka jingbym lah ban leit sha US, ka ri kaba ka Hasina ka ju ïatrei lang ha ki snem kiba la dep, kan ym lah ban leit sah sha UK, namar ka ri England kan ym pdiang ïa ka ban leit sah hangtei lyngba ka political asylum. Kam pher wat la ka para jong ka, ka Rehana, ka shong ka sah ha katei ka ri haduh ba u kpa jong ka u shah siat ïap ha u snem 1975, bad ka khun ka Rehana, ka Tulip Siddiq, ka dei ka MP jong ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka United Kingdom. Ki nongïasaid aiñ ka Bangladesh hapoh ka shatri Bangladesh Supreme Court Bar Association lyngba u president jong ki, u Mahbub Uddin Khokon, ki la dawa na ka India ba ka dei ban kem shisyndon ïa ka Sheikh Hasina bad ïa ka para jong ka, ka Sheikh Rehana, bad ban aiti sha ka ri Bangladesh. Ka Sheikh Hasina ka la pynïap bun bah ki briew ha Bangladesh, ong katei ka seng ki nongïasaid aiñ. Haba phai pat sha ka long ka man ha Bangladesh, ki rit paid Hindu ki la shah target ha ki nongïakhih pyrshah, bad kine ki nongïakhih pyrshah ki la pynjot pynpra ïa ki templ, ïa ki ïing ki sem bad ïa ki jaka khaïi pateng jong ki rit paid Hindu ha Bangladesh. Don ruh kiba la duh noh ïa la ka jingim. Ki tyllong khubor ba dang shu mih shen ki ïathuh ba kumba 600 ngut ki briew na Bangladesh ki la pyrshang ban rung sha India lyngba ka Jalpaiguri district jong ka jylla West Bengal. Kine ki paidbah ki la kyrpad ïa ki BSF ba kin ïarap ïa ki, namar kin sa shah her thma bad shah pynïap. Hynrei ki BSF ki la jubab ba kin ym lah ban leh ei ei lane ban ïarap ïa ki. Shah ïa ngi ba ngin rung, namar ngin sa shah her thma bad shah pynïap. Ka dei ka sur kaba kitei ki paidbah na Bangladesh ki la pynsngew sha ki BSF. Katba ka ding ka ïai klang ha Bangladesh shibit ka miet, ha ka por 8 baje ïa ka sorkar ba shipor ka Bangladesh ha ka jingïalam u Muhammad Yunus yn pynsmai bad katei ka sorkar kan kynthup kumba 15 ngut ki members. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.